Kanigade ko All India Radio Shillong ko khubor ban puledu Richmond Kharlukhi kimat bakongsan jong ko khubor mentaga step u menteri rang bado kariu layawer ban penbuan syo ek jing baitingka hagawat bania bat ki kampenroy ha Meghalaya laipu arngut kibreo kleo thamaya ke jing pang COVID-19 henen kesngi bad ha Assam ke BJP ke job dan buram ha ke election Shakatiwa Autonomous Council ka khubor ke babnia u menteri rang bado kariu Narendra Modi layawer ban penbuan syo ya ke jing baitingka hagawat bania bat ki kampenroy Haba ajin keren haka Foundation Week jongka Associated Chambers of Commerce and Industry of India nega ASOCHAM lengba ke internet hnen gesngi. U menteri rang bado ulong ya ki karkhana ha India ban baitingka bha khamtam haka rep karyang ka kamyadari ki kam hau ka bor ki dawai bat kelet kawan. Ulong ba ki jing e kinwan haka rukom joki butre kam ka juk bamenta bat kilat banweng ki jing e ru kinsawan. Ula kentu iki karkhana ban treshitom hagi senam banwan ban penio ya ke India kawasania haladia. U menteri rang bado ula aitiru ya ke kusnam ke balatip kum ka ASOCHAM Enterprise of the Century Award Syauratan Tata. Ya ke ASOCHAM la seng hagi senam syajar kendai spa arpo. Kum basau spa teli ki chamber bat ki seng jengkinong khayi ki long dukot ha ke ASOCHAM. Ha Meghalaya laipu argut kibriyo kleo thamaya ke jingpang COVID-19 henen kesngi kat bahan rupu ingut pat kilakot. Kibadang doni unu kenyang jingpang haduk mentah ke jela Meghalaya kidon sanspa san punyongut. Ka jingdon kibala klat baro na unu kenyang jingpang ke jela Meghalaya kalong shispa laipu laingut. Ka jingdan kibakot na ke jingpang COVID-19 he India kala kio syaka kendai pusan poin sahun rio na shispa. Bat palat arp kundai hajar ngut kibreu kila koit nen gesngi. Kibakot he India kila kio syaka kendai pusan laktam haduk menta ubnai no opera. Ka jingdon kibaklat na kene ke jingpang kade ke wei ni kibeduna tam ha ke perthai bat kalong tang iwei poin sausan na ke shispa. U menteri ketenat karap karyang ke jela Meghalaya uba bantai dor lengdo hnen gesngi ula play ya ke veterinary dispensary ha Thangsning haga district East Khasi Hills haga balaidan rengkat u menteri ketenat CNRD uba Hamlet Sandoling bat kiwei ki he jong ketenat animal husbandry and veterinary. Ya kene ke dispensary la kentiu kerdan naga veterinary aid center. Uba bantai dor lengdo ulong bakane ke dispensary kan kemi ya ke jengkot jengkia jongki jingri hagane ka than namar babon ki breu ki dege beri jingri khamtam ya kisnyang u menteri ula penpau ke jingkermen bagi breu ka than kini o jing mentoy na kane ke dispensary na ka daw jong ke jinglong jingman na ke jingpang COVID-19 ka district magistrate ke East Khasi Hills kala penmi eko hukum bala penjari biang ya ka curfew miet haga district East Khasi Hills na do lasai kesngi ka arpu etrik unopra hado ke sitrik ukla lengkot ke senam arhajar arpu wei na do ke por khat wei bejimen miet hado ke por san bejimen step Henry ya kene ka curfew on pentrekam hakimiet jong ka arpusau terik arpusan terik bat laipu etrik unopra na ka daw jong ka jingrake ya ka Christmas bat ke senam themai Kani ko kubor kawan Chapi na All India Radio Shillong. Laitli kijing blian bangi baro ngide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut penjinga iwai na iwai pan habai dan lang hajo. Sait bhai kikti bat betab hai ka khmat bat le kita bunsin. 2 minit lang banilai persya ya kejimpang COVID-19. Naga Shillong Station jong All India Radio ne beteng biang ya ke kubor. Ha Assam ke BJP kalawan naga borsen syar bat job dan buram ha ke election Shakatiwa Autonomous Council. Ya ke jinyo vote naga pentak election Shakatiwa Autonomous Council balai pun rungut ki dekhot lapen long hnen gesngi. Ka BJP kala job laipu lai teligi seat, ka Assam Gana Parishad kala job ar teligi seat, bar ka Congress ka wai ka seat. Ka Tiwa Autonomous Council ka kenthop ya ki benta jong ka Kamrup Metro, Morigaon Nagaon bat Hojai. Kum si benta jong ka jingeki ban penbore ke sarkar ban pentrekam ya ke Inaline Permit ha Meghalaya. Ka Confederation of Meghalaya Social Organizations Komso nen kesni kala penlong ya kejingalang ha parking lot amat pran bat kila thang ya kiting shop jong menteri rang badu kari Narendra Modi menteri korbari ke sarkar preng Amit Shah badu MLA ke Kongres na Assam KD Purkayash tha
Kini kiseng kilapan pau ke jing so benyau namar ba ke sarkar pedang kam shimla ay ke inline permit ke Meghalaya wad hadian bala menjur leng ba ke resolution da ke yang dorbar tauan ke jela Meghalaya. Da ka bale aka ka ba compare bat ka ba shim jingkit clear ki khna jong ka snong wa maulen ka ba ha ba po ka mau kunro block ha East Khasi Hills kila thau ya ka dorbar khna ka ba penne ya ka jingle khoi ha ka snong kum ka ne ka dorbar khna ka dai ka bening kong ha ka than chtai lam mi u president ka ne ka dorbar u ribor shooting u le tho ba ka ne ka dorbar ka khmi ru ban kan teu ya ka ne ka snong Ya kalumpong ay jing sumar ay lapenlong ha kasnong huroy ha East Jante Hills da ka National Health Mission Employees Association of Meghalaya. Uba emlang ki lamare ubade u executive member ka Jante Hills Autonomous District Council ulalong kongsan. But i Dr. D. Shila, District Medical and Health Officer ka East Jante Hills ilalong isembot kongsan. I Dr. Di Shila hab ay jingkren ilaban halor ke jingdon kam ban sumar bat ya dai lade da ka babot i jing batha jong ka tanat ka kot ka khya ya ka dikshan parade jong ki bala pendep e jing ai jing hikai basic course la penlong hnen kasni ha ka North East Police Academy henry pulai ngot ki brio ki layo jing hikai U James Kikon jong ka tanat pulit ke jalan Nagaland ulayo ka khusnam Governor of Meghalaya Sword of Honor ka Nepa Silver Medal ba ka Chief Minister's Meghalaya Baton of Honor nagbenta ka jingle abha jong U Menteri Sarkar Pedang U Dr. Jitendra Singh nen kesni ulong bakathan chtelam mingi kan long ka jaka bakinong jung okai perthai kin let bha bat ka khai pateng kan kieu bha ondalakot ka jingpang COVID-19 Habakren ko mukongsan ha North East Festival ke bapra bala penlong lengba ke internet. U menteri ulong baka thanch telam mingi kan pratlenti ban penlong ya ke India ke baklan ha ka yo ka kot. Namar ki jingdon jo ka Mariang ha ka thanch telam mingi bat ka jingla ki brio ban tre ya ki kam. Shosho ulong baka thanch telam mingi kan de ka than bakinong jong okai perthai kin jet banwan ha ka jaka jong ka Europe. Ulong baki jingdon ha ka Mariang bakin thop yo siet kin teu ya ka Atma Nirbhar Bharat nek India bala banchania haladir bala wanra do menteri rang bado kari u bala ban halor ka jingpen paunami ki bapen mi hi na kari lajong Ka Election Commission kari kala ai jingmot ya ka Assam, Kerala, Tamil Nadu, West Bengal bat Puducherry halor ka jingpen kendri akam ki officer ha ka baidai bat ka jingpen long ki election ki yang dorbar thawan ki jilla ki ban long ha ka snam banwan. Kat kum kani ka jing ai jingmot labatha ba ki officer omdei banbo ha ki district ba ki long nong song shnong. Shosho kala ong ba ki officer badai ban song that ha ki nru banai banwan omdei sho ban ai ki kam ki baidai bat ka election. U Menteri Ketenat Kakot Kekhya ke Sarkar Pedang U Dr. Harsh Vardhan Hnen Kesni ulapniat ya jingyalang ba arpuar jang ka kenhun ki menteri ka ba kami ya jingpang COVID-19 lengba ka video conference ha New Delhi. U Menteri udaong bawat ha Pedang ki jingli akmen ha ubanai risau bat nai weng kamdan ka jingkiu ka bathamai jang ki bayo ya jingpang COVID-19 ha kini ki benai namar ka rukom trekam ban tes wat bat sumar. Ula kentui ki breu ban bot renti ya ki kendon jingada wat haswa ban lap ya ka dawai tika. Haswa ban penkot ya ka kubor ka ni ka step sa sisien ki mat bakongsan. U menteri rang badu kari ule aware ban penbon syo ka jingbei tengka ha ka wat benia bat ki kampen roy. Ha Meghalaya lai pu arngot ki breu kaliyo thamai ka jingpang COVID-19 henen kasni. Bat ha Assam ka BJP kala job dan buram ha ka election Shakatiwa Autonomous Council. Bat katto ko khubor kalakot akan nega step ka bala wanchapi na ka All India Radio Shillong. Ngipin kan mawi pi kinong snap bah ka por prabaje ngine so baga Delhi station na kabanta ka khubor ha ka ktin Hindi. Kaban bot ka khubor ka ktin Pareng ha ka por prashteng. Ngipin kan maw bah ka por khandai baje manta ka step penio ka khubor na ka thanch tela mingi ha ka ktin Pareng. Snob haban ap menta yaki khubor ki ban sawan na Delhi ha ka por prabaje.